Hello, prolog borong apa yang sobai pi sin ha kana channel ka jonga da ka jigar parit ka jonga pi bar ki ba page ya kana ka video yo le se don pedang jong pi ki bang wan thamai kana ka channel songba ban ai ka jing kristian ka jong pi da ka ba share like bar subscribe ya kana ka channel ku blai sibun ya pi bar ki ba page ya kana ka video Than Middle East berok away kala syong ha ka jingma ka bakraw hadin baka United States bat ka Israel kala hiar tama jubor ya kari Iran menta ka sngi ka ar prater gurumpang ar jara penrew Katany bro gawe kalak nyu naka jingma ka bakraw ban mi ka thama ba ka jingpen bena na u presiden ka US u Donald Trump ulapan bena ba ka US kalas dang ya ka major combat operation Persia ya ka Iran ulaong ba kane ka day ka jingtmu ban pendu ya kitiar penbethei kum ki nuklear bat ki missile ki bala ban pen mensaw Jingya trelang u Prime Minister kari Israel u Benjamin Netanyahu la pensyai bakane ka day ka jingale ka baya trelang ka bala ai kerteng kum galeyon rur ban pendu ya ka jingma na kari Iran ka bala yalam do u Supreme Leader Ali Khamenei ki jing persang ban siat ya kinong yalam ki khobor ki leatu bakilatmu ban siat ya u Supreme Leader Ali Khamenei khadu menta u Khamenei u la petri sya ka jaka ka basengan